Koblesh wena pi parlok brok baju pet kershania kene national mau mena. Te parlok brok mentang wan raish pi bapen tips pi ya kene we can notice lucky draw ka ba hit bat ka ba best bat ka ba het sama po Meghalaya. Ha ka ba ningkong penyo da ka tata dompol truk. Ka ba ar penyo da ka Jimny, balai penyo da ka auto kitten, ka ba saw penyo da ka bat Yamaha. Te kene ka lucky draw ka ba biang hanam ta jong pi ban tit ya ki tiket nomor ba ka dot tiket ka long tang 100tyngka. 100tyngka penyo ya kene ka truk kaba thamai tata dompol truk nang ta kaba aru pinyo da ka Jimny brand new balai pinyo da ka auto kitan kaba thamai pasaru pinyo da ka bat Yamaha kaba thamai bar ki don risk constitution price du santeli marshi 100tyngka tetangi ngap bangan pulis pi ya kini ki tiket kiba kinok ni ki la pha shanga ban patip pi ki pajba jong jong ka Meghalaya brokaway namar lada pi simenta ban tit ya kene ka tiket ka long ke ka ba don bok ke pi lada pi job tang ka dor 100tyngka pinyo ya ka kali thamai kham tam ya kene ka trok nang wa pinyo ki jingkit te mentangan pulis pi ya kene ka tiket te so bahas ngap barok ki pajba so bah lada pi kwa ban simenta ban tit ya kene ka tiket sama ngap bah tangan puli bah bat pin sa ngap bah kanang bat pin sutu hang nu pin yo ya kini tiket bat kumnu ba pin tit kham tam ha ka online te ka lucky draw in age la ne ajing tmu nak ta ki chiyung multi purpose society ka Daka ban draw ya kane la pelakai ya kane ka lucky draw ka dei hamadan waryong lumpertu mi mentu west jan chehil district te katrik ban pen khalai no sip dan pen khalai ya kane ka lucky draw kan dei ha ka arpu phadrik September arjar arpu saw ka bari mentau snam te ka dor tiket chong kane ka lucky draw ka long tang 100tyngka 100 ki price ki long kumne ka baning kong pinyo da ka tata dompol truk ka ba ar pinyo da ka jeep Jimny brand new ka balai pinyo da ka auto kitten brand new ka ba saw pinyo da ka Yamaha MT-15 brand new te kini ki price ki ba he ba pat ko don consolation price du santeli marshi 100tyngka ka tata dompol truk ka de ka kali ka ba thamai ka truk ka ba thamai ani wow kat no ka jis no tanat 100tyngka pinyo ka truk ka ba thamai ka dompol truk ka ba thamai ka ba aru pinyo da ka Jimny ka balai pinyo auto kitten ka ba sauru pinyo ka bai te ya kini ki baro la ki kwa man tit ya kan ki tiket pinyo ba hamman lagi district ki ba don ha Meghalaya tiket en tapan poi hal hai ki nong ba jong ka district ani hai ki no ki shnong ru kan sa poi kan ne ka tiket te pila ban kun me hak ni ki nombara pi kwa ban kita ka online namar ba janjar hi la da pim poi hai ki tu ji jaka di jong kan ka tiket ko ba sap ba bangan polis pi kham tam ya ki ni ki nombor pun jong ki ni ki nong pan ya nang ba pin yo ban thet da ka online an ne hang no ba pin thet namar ba ki ni ki nong pan ya kin sa pen tep chapi ban tit ya kan ka tiket namar ba ya kan ka tiket nd paj ba be haman la ki jaka haman la ki shnong haman la ki yo ban haman la ki nong ba des ngap pan pun hagi kinomba kendai saw not arsan riu kendai san pra not lani nyau not san pra ar saw riu saw san lani kendai lai riu lai pra riu kendai saw riu kini kinomba pun jong kini kinong penjat ngala buak mat du sobha sa screenshot lani sa save kini kinomba pun la pikwa ban kit ya kane ka tiket lot ko ba he do po Meghalaya 100tyngka kam dei ka jinglut san ya pi ban tit namar batang 100tyngka hi ilahi ban yo ban tit namar ba ka dor kolong batat ba ri price kilong ki he ba dengan nget pi se mentai ya kan ka lucky draw ras ka mentangan polis du ya kini ki rule ba nok ya kilabu ha kan ka lucky draw ha kan ka cimda jongki ya kan ka lucky draw tes ngap ba ya ki kendon te ya ka result ane ya ka jingber bena ya unong job jong kan ka lucky draw te kan dei be ha ka Frederick September arjar posau Henry Ed berpenaruh haki social media bad haki kot kubor lani haki news Deka ba ar lada pi penjot no ya kan neka tiket anda pi lada tit la pi penjot no lada pi job ya kan neka tiket kinok punya kim ai lani kim ai job ya pi namar ba lada pi penjot no ya kan neka tiket sumar ba anda lada tit ya kan neka tiket nawa pin nomba be hadin lada pi job ya kan neka lucky draw te ya ki price an ya nong job no ba job ya kan ka lucky draw en ai lat ya pi hadu live post ngi ban wan shim ya kine ki price kam tam ya ki truk ani Jimny lan marba bo shi Meghalaya ki chnong ba per ki download ada pi mentak muklang ba jangai te ai lat ya pi hadu live post ngi ban wan shim ya kan ka price te lada don kanu ka jing
bom ya bet ya jenti dan don kan ke jingja te kinop ya kin sarai ha ka bakadu te wat kuslai ya kanin mar ba kinong pen ya kin sarai bet ya ka badai bar ya ka bahok ha ka bashit bashai kenang ba phi ki ba pin snow thu dan ne pin snow hun ka man sem tham tam endala pen mi dan ne pen mi ya kan ne risol tham tam enda ada pen khlai ya kan ne ka dan ne ka la kidro te la da pik ko abanti bikini presef keteru de kini kerteng ba Sri K lamurong ba Sri V sengkon te kini nomor pun bangala pen ia pimenta so bahasa sepha sa pun haki la ko abanti ya tiket dan tiket kin sapoi be haman la kinong ba haman la ki yo jongki jaga ba pero po Meghalaya te nget pila stu ba ya kan ga loki dro ko ba he do po Meghalaya chief pa tinggal pinjo e ya ka tata dombal brand new tata dombar truck brand new Jimny auto kitan Yamaha titang kene ke Blaze bun ngin saya kendu par hakaway ka video